Menta kasngi ke Sautrik Unok pra arhacar arpulai ke Seng Confederation of Ribohoi People CORP Central Body hapok ke jingalam ubak Pateng Marsing ubade Working President bat ubak Markus Makri ubade General Secretary jong ke Seng lembat ke jinga senren langki paraduk hot jong ke Seng menta kasngi ke lalait bania kendu bat airu da ke jingto Shaw Additional Deputy Commissioner jong ke Ribohoi District halor ke jingmi ke nong lumpisa bian ki briu ki bom laban itu Satya haduk lai peu hajar hat nakawai ke kali kit siar ki bawan na syabar ke jela na kaliang ke Seng kalau ong baka kwa ban yo ke jingtip ke besai na audisi mano ba ai bor ban lum ya ke te ke pisa ke balak ta ke yau ke hat ki nong khayi siar hapok ke jela hi berok kawai na kaliang jongi ka Confederation of Ribohoi People bat ka hito ngidon mentaka singi tehang ne ngidon bat kini kinong khayi siar nang ne po Ribohoi bat kinong thit siar nang te na po yudu Hadin bana kalian juga Seng kalayo ya kajing ujor nak kini kinong khayi siar kibadai sengne ka than ka jongi support Ribohoi halor kata kajing sim entry jong kita gibriu kiba kami lade bagi day na ka association na po selong bat hadin na kalian ka Seng ngilayo ban yakran bah bat kini kinong khayi halor kata kajing sim entry bat kilaya tu syaka Seng ba kajing sim ya ka entry ka kata ya kini kinong khayi jongi nang nena po boy Bana kalian ke Seng ngida solongo ba mano ba aibor ya kita ban sim ya ke entry live ho hajar na gawe ka pick up bat na kalian ke Seng ngilawan mata kasi yang ne po DC ban kendu ya additional DC ba tongper bat na kalian jungu ulong bangan sim khia kene ka kamban na kalian juga Seng ngisowe ka ban penrem ya kine ginong sim entry bat ngida kerpat na kalian jong ka DC office ba kin sim khia ba dei bat kene ka kam namar ka kta ya kinong khayi jongi bat ya kinong thit ro station chelong namar kat kum ka jingtip ka bangiyo leng ba kinong khayi ki ong ba ki sim ya ka entry henrai kita kinong sim entry ki light ben entry ki kali lajong ki light ben entry ki kali lajong bat kador ki penhap ka batat hangte apo chelong bat kini ki bahap entry nalor ba ki hap ban entry ki hap ban thit ya kamar kimla bani compete bat kita ki balaj ban siu ya ka entry te gane hi ka kta ya kinong khayi bat ya kinong rep share syakre ka dong ba ka than ke jongi ka them Ribohoi ka dei ka wei na ki jaka ki ba une usiar broiler ulong ha bandri henrai ka basusi pat kalong ba kiri ginong ri ki du nong namar baya ka dor ki penhap ba ki don kum kita gibriu ki balaj ban aya ke entry ki sim kabu ya kini ginong khayi bat ya kini ginong ri siar da ka bak maki ki penhap ya ka dor kat ba ka dor ba ki thin na ginong rep pat ki penhap lang tengiu i ba kanai ka jing sim entry mano ba aibor ya ki ba kila ban sim ya ki entry ngi kwa ban tip lane kadai ba yo lese ki don kti ki minister ne ba aibor ya ki de gibriu ki ba sim ya ki entry na kleng ka Seng ngi kwa ban bu ke jing kelibat kamkut tang manda ka singi rai ngi nang bud din ya ne ka kam hadu bangin dalam mano ba aibor ya kita ban sim ya ki entry bat lada omdon ki ba aibor bat na kaliang jong ka sarkar kadai ban kem ya ki de ginong sim entry ha ka badai bat ki siar ki bawan nabar ha ka jing sisa gila dei ban bu lagi doktor ban syek ya ki siar ki bawan nabar ban lap ya ki jing pang henrai penban kim syam lale komta ngimyo i ba ka git bitanri ka don henrai ka sudon tak da entry ki ba entry ki lait banwan ki bom syam la entry kim lait banwan tingi kwa ban bu ya ki jing keli namar ki siar ki banabar ngimla ban tip yo le se ki don ki bapang henrai lada siu ka da lai phaw hajar yo bai ban rung suk chakare ka stip ki jongi ladam siu ya ka da lai phaw hajar kimyo bandrung tingi bu ya ke jingkeli mano ba aibor ya ki ban sim ya ke entry bat nagaleng ka Seng nginang buddin hang badai bat kanega kambat ngida karpat syaka sarkar ba bat leng ba ka DC office jong ka Ribohoi ba kidai ban khang no mardor ya kanega entry kini ki siar ki poina sabar bat ladalong ku makanega condition bangi i ba ka dor siar ka hiar ba syaka kanega ri ga jongi labha ban khang ya ka dei ka siar ka poina sabar lada kimla ban pen im swa ya ki gibriu ki jongi ki bari hang ne po ka stit ki jongi menta ka sngi ngilayo ban wan biang station pat hang ne hapo office jong DC alor ka darkas ka bangila dep pan bu men hagine ki light yo baladap henreba ya kata ka darkas ki ba ngilabu ki klemban trekam kat hadu menta de nakaliang ka jongi hi menta ka sngi ngilai poi rengkat lang bat ka CROP rengkat berkini ki supplier halor ka jingsim hi jong kita ki briu ki bakam ya lade ba ki dei na po ka shot adu lai po hajar ka wei ka kalisiar de nakaliang jungi layo ban kedu ru ki bentren ya kete ka pang
nakaliang jong presiden jong kete ka son ulaong ba ka jingsim jong kite ki lai po hajar te kali ban pen imi nong rap henre kat kum ka jinglap hi ka jongi ngidang muyai buddin kat hadu menta ba kata ka dor siar ka hap sha ba palan bat ka jing kini ki nong risiar ki kimla su ban yokobar ya ka jingri ka jongki namar ba kala hap palat ka dor henre kat kum ka jing kren hi jong presiden pad uang ba kata ka jingsim jongki lai po hajar hana ka de ban pen imi to nong rap em kata kamla ban long namar ngila dehi ilalap la ka jong ka khmat te nakaliang jongi ka HITO mentahi nginsim ya kene ka senjam ba lada ka government kamla ban le ai ngihi nalade rengkat bat kine ki supplier bat kiwe nginsim ban nginmi madan sendon ban lehi ban sim hi ka bor ki lade namar ba kimsem la kimsem la pentrekam ya kene ka jing complain lane kene ka jing sem jing jong kine ki khasi kaba ki lamat kata ki jing ban siu ya kata kalai po hajar ka kuwe kali lamar ba le se tang na po asam ki penhap siar hapo umsning ki langat kata kalai po hajar kata ka de ka jing kaba kraw namanta jongi ki khasi hoi nakaliang jongi ngila ya kendu ki ngila ongru ba shwa ba pinle ya kene nikong persyang shwa ban penbit penbiang ya kador namar kador kade kuwe lada ka rem nang te kemut pila habban adjust sang ne lada kata dru pin habban adjust ban poi spo Meghalaya Henry Kimsem lale ya kata te denta ka daw matangi wan biang sa season 4 hang ne bangin pha dorkas biang ban le halor kene lada kimle menta sa shi tayo ngim ban sengi hab ban mi madan tena kaliang ka jonga mo ade ba tiet ikisiar nani ba supply station Shillong tena du bakadon kene intri hi ya kendu saya kejing kene ke benta namar bai ngimna su ban smutu ka dor kamur halor kene ka dor ka siar kiwe gila ban yo khamdunai ka bangi tiet te isem jing sisa tarang iwan hani ka por ron tai ka bangin snok tirang bat kini kinong khai mo ki bat tiet ikisiar nabar ni ai ki ta ka jing kersan ya ka baki gila ban te lakam lada don kum kini gibreu ki basim kabu khamtam me kamai kaji kejongi khasi bangi im hani ada ngin kersan kami gini kinong supplier ki batit ini ki mar nabar tengmot ngiru idon kejing kata idon kejing du nong mengingat besisin kesngihi arang yemla banle kami kini ki rukam penpoi mar sini ka baklem kejing tip ini ki supplier kata engi kira mo bangi ngin tre kini kami so ba ngim don jing mentoi su dan kaliang kejongi kerpat ki bikinang ya sahmat kani benta bikinang ya budin ya kani kejing long jing man jong kani kejing khai pateng kejing ka lahir di kota-kota karena kalian kejong ahi ai kejing play nam tagi ni kinong supply siar ki balami sakmat na kamta ni kejing kabangi kendu